Don kaktien kabas nyaw tenat bah kaba ongkum di. Badan arteli ki jing thok ki ba pen itenat iya kani kaperthai. Kaba nangkong kakemi kam juong bakas ngau shitom. Kaba ar ukpa juong ba don pisah. Kublai pi ki perlok ki bi jonga priang sombha pi sajisen siapo jonga ni ka channel ka jongi. Nga de Remington bamon mat manta kasni nga wanra shipi ya ka jingya thokhana mat ka jihikai kaba langkot Henry kaba jaliba. Tungan stang. Shisen ladon uwei unong kai uba rus baba. Mat udon ya ukhon uba marwe. Uba lapan san marwe namar ka kemi kam don shu hasla jongan ka perthi. Kumta ukpa udon ya kata ka jingkit klik bakrau bha ban pendep ka jinglong kpa bat ka jinglong kemi haka jo kapor. Ukhon jong uba la jan pendep ya ka jingbule jong. Ukhon jong ulong ukhon uba start bat uba pau bha haka jingbule. Te haka begasngi ulet sya ukpa jong bat ula ongkum ne. Papa ladanga top ha ka examen ka bakhado jong ka college ka jonga. Pin ais ngobha ayu yanga. Ukpa usu samrki pat ukali na ukhon. Piken khon pikwa ayu. Ukhon ula jubab daka jingman. Ngakwa ya pi bapin thet yanga ya ka kali ka baramdor bha ka ba itanan tam hakani ka thain jangi. Ukpa ro ula jubab. Lada me yo top haga examen ka jame. Kata ka kali kante ka jame. Kata kalong ka jingkular ka jonga. Ukhon ula yok menesem ya kata ka jingkular jong ukpa jong. Ukhon ula tre shitom khambon ban ya ka ba utre manshwa. Bat kumba lak mitlenti ula yok top shisha ha ka college ka jong. Taka jing snokman ulit sya ukpa jong bat ulong. Papa ukhon jong pi ula top shisha ya ka college. Pringkre ia kata kali ngan sawan pai hadin ba ngadep ban gelek kemen bat ki parlok ki jonga. Ukpa daga jingkmen ka bakarau ula jubab to wan si yengkun. Ngala pengkre ya ka jing ais ngobha nak benta jong pi. Ukhun ubala kemi lenti ya kata ka jing ais ngobha nala ukpa. Hadin ba ula dep ban gelek kemen yelek ngobha bat ki parlok jong. Ukhun uluan pai no shalei. Da kabak mitlenti bani yoi ya kata kakali hapelau. Henry ke ka penis ngausi ya ukalong ba omdon kali. Da ka jing ngausi urung sying sya kata ka kamera ka ba ukpa jung udan. Ukpa ubala kemen da ka jing ngausarong. Ula ai ya ka wei ka sendup kepala sop da ka jing ai ngobha. Da ka kot song present. Ukhun ula ngau thaba bat ula ngausi. Ula pelit ya kata ka present bat ula shem ya ka wei ka khotbah ka bible taka jing ngosi ula perkhat ngalapan ya ka kali u ai ban yang ya ka ni ka kot niam ngan le ayu ya ka ta jing dom jung kala kiu ha ka taka por ula bu sendon ya ka taka sundup halor jong taka mej bar umi na ying klam kren shi kentenro taka jing raikut haga taka ski ba haga wei ka si ngan the daladehi ya ka taka kali ka bangakwa. Bat kadba unang yai kumta ushim ya ka phone jungu bat utho ya ka message sha ukpa jungu. Pa ngan treshtam ngan thet hi dalade ya kata kali ka bangakwa. Bat nangta ngan sawan pai pat. Wat persyang ban kendo lane phone yang. Hagatahi kapor usaino ya kata ka sim card na kata ka phone jungu ubret ya ka bat upengkela number phone. Bat ula pendekut no hisendon ya kata ka jingede haplen jongu bat ukpa jongu. Uta ukhun samla ulet sya ka wepat ka nongba ka batamai. Ula tre hitom hangta bat ula sen ya ka business la jong. Bat ula job shisha ha kata ka kam ka jongu. Hadin bon snem khadu ula thet ya kata ka kali ka baremdor ka ba ula kwa manshwa. Bat kadba udang ying hajan jong kata ka kali ukan mau ya ukpa jong. Uperkhat agata ka por. Hato kandika kali kalong ka ba kodor hado bangan bendukut no ya kata ka jingide jonga ba ukpa jonga. Hato kata ka jingdon ka jing em. Ka kham kodor ban ya ubru ubala penhe la penesan la penrang ba tani uba ij yanga. Hang tahi ulas ngau tho ya la ka jong ka jing bakla. Ulas ngau si ya ki balajia. Haka bak hadu ula shim ya ka phone jungu bat ula dial ya ka number phone jong ukpa jungu.
Kadba ka phone kanang ring la pik ya ka call jungu da we u shakri u bala temen u bala tre haying jong kila khambon snem u kren da ka sur ka bas ngosi u ongkum ne ku khon u pa jong phi u la khlat shi pos ngi man shwa u pa jong phi u la ngosi bat u ya ken mau ya phi man lagas ngi man lagi klimat ha ka jim jum u kren shapang jong phi bat u kwa e ban yo i lani ban ya kren bat phi haga sin ka bakhaddo bat namar jong kini ge jing prakhat jong ula yopang bat man haki shi post ni man shwa ula khlat no nasla jong ka prathai u khon ula sangai hagat ka prathai jong ga lakhi nga lale ayu ula ong hagat ka por klempen leno e ya ka por jong ula book ya ka ticket flight ka bak loi tam bat ula mare shaying u khon urung shaying hakata ka jo ka kamera hakaba ukpa jungu uju shong la yo i ya ka dor jong ukpa jungu ka ba itnat bha ka bala wa halor jong ka we kanro ki khmat jong khon ki toj hakata ka por kat ba udam krop hakmat jong ka dur ka ba bo hakata ka kamera ka ba ukpa jungu uju shong halor jong ka mij ka don ka jo ka sendup ka badon ya kata ka kotba kabam shem lakata nado kata ka sngi ka ba ulay yo yaka ukhon daga kti ka ba khinyo ula shim par ula plate yaka sla ka ba nangkong jong kata ka bible hakata hi ka por ka hap ka we ka shithi u shim yaka ka shithi bat upule ka kata ka shithi ka ongkum ni ko khon be jonga phi la penlong yanga bangan sngo sarong ka jing job jong phi ka jing pas jong phi ka long ka jing kemen ka ba khrau tam ka jonga rangkat bat ka ne ka kot ka kwa ban ip ya ka ka ba ko dor ba om tang ya ka jing ai song pha ka ba ngala kular ya phi henry ka jing start na ka banta ka jing im jong phi pet chapo phin yo i ya ka jing ai song ba jong phi ukhon ula plate sa ya ka sla ka ba ar jong ka kot ba ka badan hak ti jong kahap ka we ka envelope but enda upelit ya kata ka envelope ulap ya ka bill ka receipt jong kata ka company di kali but ushabi jong ka kali ka baulapan na ukpa jong hakata hi ka khalimat ka jing shisha ka lan shop yu ukum ka lele ukpa jong ubala pendap ya kata ka jing kular jong ukhon shem la sngautho shem la itho ya kata ka jing ai sngoba namar ka jing song jong ka hanta hi ula kelon kram hamadan ula yam ula do no ya ubru ubala ya baro namar ka jing bom sngau tho jingmud teka ka jing sneng ka bangin laban yo lengba jong kani ka jing tho kana ka balangkot ngani tho phi ba kani kamdei ka jing tho kana shphang jong to pa batu ta ukhon ka long ka jing tho kana jong ka jing im ka jongi baro ublay uayangi yaki ki bangi kwa henry teng ka jing ai ka wan ha ka jing sop ka bangim shem la kemilenti ha ka jing bom la sha jongi ni ngosi bat ni penjengai yala de na klemda skau tho ba ka jing thmu jong u ka kham khrau shibon ban ya ka jing thmu jongi kumta shania ha gor kom trei kam jong shania ha unong ai namarka ka ba uthmu nagamta jong phi ka long khamba daki hajar sha ban yakabang phila ban motor bon na plan jong phi kwa ban yo ya ka jinge slok ban nga henry kimtip ban le kumno kumtang akwa ban phi ya ka jingbam namba lara phi kwa ban yo ya ka jinge slok ban nga phila bang klik ya ka we ka link ka button hapo ka description jong ka ne ka video but book ya kata ka por jong phi ban yo ya ka jinges lok ban nga phila ban thaba ba haba phi click ya kata ka link pi ha ban siu ban yo ya ka jinges lok ban nga kata ka jing siu kam long na kam ta jonga henry ka long na kam ta ka platform fee ka proses jong ka booking nang ta ka jing penbiang ya ki por nang ta ki pat ki jing penbiang ka long ha ka dor ka ba duna ba ka ba phila ban siu lengba ka online payment kum ka Google Pay pat kiwe pat mar sendap siu lene book ya kata ka jinge selok kan wan ka notification hapo jong ka phone jong ba phila register na ka benta ka jing ya selok
bat pilaban jit ya kapor ban ya selok bat ngan message pi bat ngakermen manya kendo ipi hapo jong kata ka session lene ka jing ya selok haka bakut jong kani ke video kumbang ju ong ya ka wege kentin bat mentaka ngiruk ngan ong biang im ya kata ka jing im tole ya kata ka kam ba pinlong ka nuksa ka babaha nakam ta jong kwe ngin sekendo ipi hak vipat ki video tat hadu kata kapor bye bye stay safe.